Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ini no number. Haka jingja ka bakongsan haka shimin sipai India kelas dang ya ka operation sendur kaba pelong ya ka jingher Thma batikna ya ki Ktem Lehnoh ha shiliang uput sam ha Pakistan katkum kita long khobor batikna lahir Thma ya ki Tylli Ktem jo ki Lehnoh akne ka jing kendra bala le da ka ba pet tikna ba kita ki jingher Thma ki long kum ka juba balor ka jing thambor jo ki Lehnoh ha pahal kam dangshen kabla shem ya jing em jo ki arp san ngot ki nong shok ke India but way nong Nepal ki he sarkar ki ong ba ka jing kan ra ka long kabla plet jing mut ba ban kabla pen bai renti klam dan kanu ka jing shakta ya ki Ktem sipai jo ka Pakistan ka India kila ben ra pala penan kam ya ka jing penya ka ba kraw tam haboro ar ka jing jet ki thong bat ki kom bala penan kam kani kalong ka jing maham ka jur sha ki tu ki ba tha ban le don bor persya ki India na shiliang put ka sarkar kala pen pobiang ya ka jing kut jing mut bagi nong de kam snio ha pahal gam kin mat ya ka jing pen saja. Ini no number.